kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kipulit ka Mumbai kilayatho ba unong thambor ya Saif Ali Khan uday usuba nong Bangladesh ya balatib Kyrteng como Muhammad Shariful Islam Shehzad ubasyakem ha kakhat khandai tarik ukala lingkot ubalapan kala Kyrteng sya Bijoy das katkum ka khubor na kipulit layatho ba ya utay urunar lakyam najan kahiran dani estate ha ka sarva davali hathane kabajngai kumbalai pusan kilometer na kayeng jong Saif Ali Khan hakithan bandra ha Mumbai kani ka jinglap kalawan hadien palathnyo phokenta ha kapor bala pulom ha kapor men step jong kasni palai ya ka jingwat ka bajur bha ka bala pelong hadien kate ka jingsha thombor katkum ka jingtep bala ai da we unong trebella ki pulet kilalap ya ushezat ha ka we ka jaka trebella ha ka jaka ka balong khlau ute urunar ulari eladi hakisanyum ha kawai ka khlau ki pulet lakam yu hadien ka hnyo kenta ka jing talasi ha ka nongba katkum na kitlong khubor layo jingtep ba hadien balakem yu haba uwei na ki he officer u dixit jedam ulakli ya uni urunar hatu udei ma ubala thombori u Saif Ali Khan ute urunar ula jubab hoot ngalale ya kata uteu he pulet ulayathu hakinong tho khobor ba ushezat ude unong Bangladesh ula benrapru ba omdan kinu ki kot kisla jongkari India katu katni ki balalap hakakti jong u kilapen I ba ude unong Bangladesh bat une urunar ulasa ha Mumbai mentala saw benai bat ulapen kala Kyrteng yeladi sya Bijoy das kayeng bishar klaset patok ya ute unong sya keno hadu sansngi Henry unong ya sad an jong kalyang persya usandip di share kini ulaong baya kani ka kamukot duma lapan benapat ba namar ka jingdon jong ukhan u share ken ulaken thoru ba unong wat jingerap na kinong sad an jong u ulasa ha kani kari lakat tu kat nisnem bat udon ki kot kisla ki babyang bat na kabenta bansa ha kani kari bat kalong yeng jong uru kisa ha India uting shop u Saif Ali Khan ubasan pusaw snem kakarta ulamen saujer hadien ba ula sya thombor henriu sin kumbalayatho ba ushezat ha kapor ba upersyang bantu ha ka yingsa jong ute uting shop ha ka mala ka bakhat ar ha ka yeng satguru sharan ka badan ha bandra hadien kata ki doktor kilale ya ka jing sumar karke kilaweng no ya ka wat ka ba ar poinsan inchi kabalane ha ka terpeng jong u ha ka jingkren jong kapuran Karina Kapur Khan Shaki Pulet kalapen kan mau ya ka jing sha thombor jong ulok jong ka kalaong bakalayo I ba ute unong wan rung tu ula thombor ya u bunsin kalaong ba unong thombor ulong ubashir khay kalayo I ba u thombor ya u Saif bunsin